College Univibro, wajib tip nam ta kubar like kam shupai te kumbang adap penmi ke video ketugi singi beladap ba kan sami kam shupai jong ke SSCGD mo arjar arsan kabade jong arjar arsan tama ki penmi pa mentau snem te kitu ki wakwa ban apply ki wakwa tip bene spangkane te sampai iga video haduk ke bakut na komenta gejing tip de berkene kam shupai jong ke SSCGD te ke SSCGD kan mau kade jong gi saul ne santali force ki bade lang haju mudba tho exam tangkaway kajing mare tangkaway te anda pil adap qualify lot ki stage e baro te pin sayo e ka force pada kat kum gi marks ko phi qualify te namta kane kan mau ka registration ban apply kemut kelas dang nado santarik September arajar apsau kelas dang do santarik te kan ni video nomor bak advertisement kami kham slam kham hadu damit te ngayo man penbi pada ndruk tarik September arajar apsau ka last date pada kan day khatsau jong Oktober arjar apsau airport tang shibanai te ki kwa apply sele kham koloi wana ma ape last date tem long ra ban ape last date kan mau hai kata te exam jong kan day bi ki banai January le February jong arjar apsan kan mau kan day shwa bai ka exam mo ka written exam ba ke ban tho exam shwa za poise gi jumare ter kumta te ki post namta kine baro total post all over India mo all over India karon kumba live khanda hajar saus pa prapoi kane all over India te hendrei te ki post jong ka state wise vacancy kumut batang jong kami kalian mar kane doi state wise laga jong bai te hadu menta kempat ai te kin sa ai hadin bada kin ai shwatang ya ka total wise vacancy nomor ba ka vacancy kalaban here kalaban q te la change in sapna ai bing ragoi te ka total bada ka dai live khanda hajar saus pa prapoi markan thai bet chinrang te hangne la shu ai hangne la ka jong ki fus ki don tali ki fus we are lai sau san ru nyo pra tali ki fus hangne ka bun tam ki fus ka de jong ka BSF dan kawan sa ka CRPF kawan sa ITBP ter CISF Assam Rifle ini ke SSF dan NCB ke duna bhagi pus kini kidon tu te sampai himapi ha kan negadur kini ki list mo gin nomor pus ta ka jumbun dan rei ya kabukan si te pindon kam haban tip jongka state wise vacancy jong Meghalaya kan notari na kawi ko force kidon kishin rang kan notali kin thek notali rei menta bade jon kam tang man tip bakadon life khana hajar saus pa prapoi tali ki post total post all India te kidon ki boko aban tip ta ka tulop ru ta ka tulop hne kadon arjan na kadon kan ko NCB ka tulop kade khat pra hajar ka starting khat pra hajar do san 2000 naispa kana di level 1 ter la khinlang bat ka allowance e baro te kan try kan poi hi shaki arpo saw arp san hajar starting kata per training te yakini ki post bede la nyo ek NCB ka starting ada arpo hajar nyospa hadu drup khna hajar nyospa kana di tang level plus allowance kamur ka starting ka jopi kan poi guno shu antat ma guno arp hajar le life hajar starting la bantam ya kata la bununa re kata di tang ka jos ka jonga mar gidon ki umtip yong ba kasdang bai arfu hajar nyospa te kam deri kum ta re akhin lang ber allowance kan bon ya kata la umpes kalai po ne lai po tamru kan mau kasnem nam ta kane ki bayo ban apply mo ke ki bon mai ba kwa ban tip swani kong bai kasnem kan de khat phra do arfulai nakamenta ki general candidate nakamenta ki SC ST ki new extra sans nem kan lomai khat phra do arfo prasnem kan mau ha khat phra do arfrasnem but ka qualification kan dari kelas 10 pass sejrong la pass kelas 10 yang don napo ka prasnem pila baik bayo wan apply nam ta kini tanam ta ka haj kebun mai bakali ka haj ka dekatno kidon kam hai ka haj ban tip te nakam ta ki skill tribe jong ka north eastern jong Meghalaya ro ko mo jong i hangne ka haj ka de shispa san punyo centimeter jong kishinrang da tho mo elde piyo myo ek ta ka shispa san punyo bat jong ikan thei ga dai shispa sau punyo point san centimeter mo in centimeter sakan mau wan thau point empoi kata ka haj te ka selection process nam ta gane kan wan shwa bai ka exam te da phila pass ka exam kan sa poi sa ka jingmare thau haj ta jingmare ter la khampa se ka exam gor kala kod ka jingal ti ka jong pi mur kan ya ter den kan wan sa ka medical kan wan sa ka remedical kom ta ter kin saya kita ke proses markan mau ka by registration ka debi free nomor ba kide jong ki center te kam nom shim pisa era tang ki bepen apply kin shim pisa ka debi free te nam ta kane ka don shwa ka exam te la dap ail pa syllabus apo website ru te
nam ta kini ka syllabus adap ai kidon part A, part B, part C and part D sispa mark ka total mark mau sispa mark tekan mau ka exam ka full mark ka dai sispa nrupho te kidon ki part A, part B, part C, part D te kidon cut off tang jong ka part A ka part B kan mau hai kata phya ban le kham hai kini amde re ban tik plumar mar bala da phi he ka marks ka jong phi re ka part A, part B phi kham yo duna ki marks phi kham pass e cut off te phi la du bai lada phi ka he jong phi ka overall marks ru tang ba pinum yo qualify lada phi yo kam tam cut off jong ka part A le ne ka part B te kan mau ka cut off jong baro pada na ka sispa rupho kan mau ha ka kumta hi ka starting ka dai live po ar marks e tang ba lada phi yo ka ta kan man toi phi phya pen kiu be ya kata phya pen yo be cha ka san pho rupho shanang man tikana ban yo be ya ka kam rupho shanang tala tikana be san pho rupho ke ben yo be shanang la phi yo dunai kata te stang la bun pus ne bahabok kumno sau pho ne sau san ru la ban yo an rai bun sen man pentikana de ben yo be san pho ka target glong mai san pho plus shanang don ki por bo san pho ru na ban yo te ka shong gat kum ka bok kum kisnem te nam ta ka exam ru kan don negative marking to exam ro hapo komputer te kasentar pinjo be hapo shelong wanang kuslai kan don be jiba kli kata ke berang de thamai te kasentar kan de be hapo shelong exam to hapo komputer ke bro detail adap load back kan mau ba ke bala dep ya ke NCC ki A ne ki B ki C certificate te pinjo extra bonus mark nam tajong ki ka don ka jong bonus mark te haban kan mau ba bat hakapor ba pandap ro kan mau ba banjit bahai ki preferences amde re banjit kluma da tip ki number of post hangno ba khambon I first preference kata nomor ba ka preference ru kan yarap ya phi la bijit klumar te phinjit ikbaduna campus te yo ba kiwe ki khamla kiwe ka to ka first preference kin I shoi kiwe ya phi kin jit shaden te phamnang manjit preference kidon pratali ki fos kan ma wa pratali ki fos te A B C D E F kin I kumta E F G H te phab I ka A ka baning kong A ka ba la phi I baning kong do F lene then one so A one so B then one so D then third kadang preferences ka choice kan kita te phab nang wan ai kita ru te tangine ki jing betip na kan jonga try pila shai ba ke ki jon kam habe berkane te hakatu ga video rong la penmi ba kitu ki bakwa bangan pen register manga te ngla ai ka form rong tu te la pendap ki la khambun hi ki ba pendap kumba sanpho shejrong e ki la pendap ya ka tu ka form tengan sa penmi video beng sra ka wei ban ai beng da ka form da ka ba da ka wei bat kumno bangan nera ban pendap da ki detail li khamhan nomor ba kidon ki jinge hana tai te ngansa apan wi biang da kawai te ngansa pelat biang nam ta kitu ki bakwa bangan pin register nam ta jongki ang ba ya kaneka tang kaneka SSC GD arjar absan e tangi nahi kubleshubun